Hakabaslang dengan dia jing sakri ke jongi hakani na fais ni kasni ke bakrau kasni ke bentang ya ke boble utrai boble jongi laai hanga bat pi hakani kasni ya ke bawlong walaupun kenmau yang ngabat yang hilang barok ng bagaktin ke baim ke jong kami lak pencem kitab Exodus tunong ke ba arpo ke khot ba pra ya ke boble ulong kenmau ke kasni sebeton yang dekat kuat ya kah ki pramansim ki prabangai pramansim ki bakodor ngayeng hani kapor ban pediang subha yang ni ya pi barok nadu i pastor kita men besan kirang ba ki dekat ke komiti balang kilong kemi kilong kepa lembat ki khun samlah senrang bat kentai ho cisha don jing tek jing khom nang liang kas sarkar madon na pedeng gi prabangai ki jongi gi ba mla ban lang ban ngi hen ka por ya ka ban sri lang yau blai han ni ka jing ka jong u ten rei ingai scam balang ba jong ni ka por ublehi ulong lengkat ban ngi abang Yesus uhani kapor kemensim jonga kadap bakasle de kabas ngok men mana i badon pedeng di pramensim di prabangai di bergerteng hiwai pat balang bat ki iran bentalang bat ngi hani kapor ya kabangin thaw ngi duan jong jing sekri lang yu trai bolong pun imting Yesus Kristus ngi pedang i pi baro daga jing ngok men sakani jing sekri hakani kanok fais ni kham tam hadin ba ngiradu ban sakri lang yu lakat tu kan ni hakani ke yeng ke khoi ke jong u ya ketien jong blei ke ong ha kitab sam ke basis pa lai phulai ke khot menengkong hakmi ke babha bar ke bitnat kan nu bagi para ki songlang hakabae so ke we tian ke por swa bangin ya seprang tu ni perkentang ke por ke jing duai ublei ubo khwa jongi ubadap ya ke beneng sijrong ke khendau ke stebian ngadap daga jingu ke jingiro ya me tu pa peli ke ni kalat ya bangilak ban ye song lang kumni ke ni jing ke pratai khnang bangin sakri ya me hapdeng gatu kan ni benai ke belalait no tiap preng ini kijingjia haka partai hi barok oi barhanu kan nong baka dong ga bangisong dai ayungin ong akhmat jong me ngin dan hop andaban akhmat jong me ke berkhot kide ki penyak ki start jong me tu pa bar kumni nga angu me trai bang me peli kan lat kumni bangilak ban song biang sisien pat ban kan du kumni param bangai haka ke jing ke jong me ban sakri ban yorop nubrom ke teng im ke jong me antuai akhmat jong me ko pa ya lam ki jing sakri jong ni dok sedang dok bawai ke jong ka baka wei ko benta bangin pendep trai kan long buat yang hun nak mat ke ket ke jenis snai ke jong me sim ngi kumbang long wan nak mat jong me trai ngu adem ngapan gini barok nu trai long ni Yesus Kristus menta bahala kartaru amen ngene peteng ngini ke jing sakri jong ngini ke por ke jing ruai ke ba aspa ndrepu pra try to one ban kerku yang i daga bor ke jingai ei kijing kerku kumulaba hangi menta tu ban slei try to ngau jing duai jong i da jing i chamengi phai na khet jing snei jong me labba jing kerku tu ai the atrai mentangi kerpat yu labba hangi tu ai ngidang ap atrai ngidang ap barolang tu pen thmai tu bro saut ligit khot lem ga kharos ke jing ruai ga aspa ante pupra bat aspa nyo pun riu na ga khamrim
เธอไม่ตรายงิสงงพามีดอนหางนี้งานงี้ดังยาเซ็งหลังช่องบ้านงี้บัดทุยาลามรูบาโรพาทุเป็นขึ้นทางเทอาทวายเป็นทางอีเกิดผ่านอยู่ลำบากหางอีทุอายงีดังอามอาทวายงีดังอามบาโรนังทุเป็นเธอไม่ทวายหามีงีไอที่บาโรแม่นบ้านเมืองสิมพิยาเทมมาเชิงอีจงมีกันยายทุกทั้งหามีเชิงสูงมีเชิงเทอาทวายเป็นทางอีเกิดผ่านอยู่ลำบากหางอีทุอายงีดังอามอาทวายงีดังอามบาโรนังทุเป็นเธอไม่ Try to snow ching to by chong ni da ching in shopping ni pai na ka ken ching is day chong bing lam ba ching ken khu to ai the a try ben ta gi ker pan you lam ba ha gi to ai gi dang am a try gi dang am ba ro lang to ben te mai ชอบเป็นได้จากมัดจงเบลยจริงด้วยตรงนี้ชักสกอร์กับเตียนกับจงเบลยอายุประดันบันอ่องประเด็นตรงนี้กับปอร์นักการปาดอย่างนี้บางทีya sengap ha nomor kini kiba ngan pulih kanกับปอร์กิดอนกิจงได้บัดกันนี่กับจิงเครนกับจงกับบังอันอายkanกับปอร์บัดกตากะลองกับบังละบันเชมกับจิงรอยสุดนี้ลองกับบาลายกับดคอดกับอาร์ปูอาร์บัดกับอาร์ปูไลอีกทีนกับองคุมนี้กับลองนักจิงอิสเนยอุตรายบ่อมชมละบามดูอย่างนี้นับกิจิงอิสเนยจงอูกิมดูกิลองกับทำไมมันก็สเต็ปกับบักคราวกับจิงไอเนะจงแม่อุตรายอุลงบ่บหายกิตากับอับกระเมนเอายากตากับมันซีมกับบวาดอยู่กับบ่บหายอยู่บริวบุญอับjar jarยากจิงเป็นเอ็มกับจงอุตรายตูอุนชงไว้บริวบัดอุนสงับjarกระทอดกระบาลายพุนเยวลายพระลายพุนได้เวลตาบ่องบัดการวันจาหาบ่าวตรายhukum ya kata nak sentur ubah kli tam kamwan ka bawha badt ka basniw namar balay ubriw ubaim ukhyum ubriw kan namar kajing pensitom ka pop jong uhi tu ngin yet ngin tenju ya lagi lentiบัดเงินพายปัดโจกตรายคิตาบอิสยาห์ของน้องกับสาวโคบัดคอดบาดพุนโยดูลายป่วยบาเลยมีองก็จะกบบัดมีเกรนกูอิสราเอลลาบุรีเอกลันตีจงานองตรายบัดกระจิงบิชาร์จงากระจะโนนาเบลจงาเมมเชมนาทิบเมมเชมนายอสเงาอุเบลบุมจุกุดอุตรายนองเท้า
ya kita gi bakut ke pertai sngo luai lemne ju thai don jing yet ya ka jing sempang jong wai bor ya gi basngo luai bat ubom don bor open roy ka bor wat ki samla kin sngo luai bat kin sngo thai bat ki rang samla kin kelon khoi handai kita gi ba ap mi yo trai kin patmai bor kin her sejrong de ki thap nyang kin kupukni kin mare bat kin nam sngo thai kin ya bat kin nam sngo luai Jeremia kelanong ke balai puar ke dekor bar penyo. Hakmi ngalong utrai ke dok baro. Don ke bamla bat ngah. Gospel Yohanes lai kan riu ong na bau blei uli kata-kata ke perthei. Kat bau lai tino elo khon belaka marwei. Bau wewe ru pangai chu onam jat syu. Handai yo e ka jingim bom jukut. Kasam ku besis pak lai ke dekor menengkong lu khat sao. Ko man sim jong atu kerku yo trai bat barok ke bahanga ya kerteng jong ko man sim jong atu kerku yo trai bat wat klet ik jing lek bha jong barok uba map ik jing lek paman jong pha barok besna ik jing pang jong pha barok uba pen im ik jing im jong pha na jing jot uba pen pong pang snget ya pha de jing lek isne bat ke jing isne bejem uba pen kedang ik sentur jong pha de ke ki bha kat pen patmai jing long samla jong pha kum ko pukni utrai ule ikjing lek bahok bak jing bisari kita barok ke beban ben upentip ialah kelenti how Moses ya ke jing lek ya ki khon Israel utrai udap ke jing snei bat ba ai ba jensur ben bitar bat ba kenrai ke jing snei unom ya lek halaga sni lemne unom bat jing bitar dunom sem lek hangi ya kat kup kapop ke jongi hendrai sem la ai long yangi kat bakum ke jing lek paman jongi naba kat ba ka baneng ke jingong hakli ya ka khendau ka bakrau ka taken ke jing isne jong u kolong ya kita ki besep ting yu kat ba kami ngi ke jangai na ka sep ngi kata u pen jangai yang ngi na ke jing palat jong ngi kum ju kum bo pau isne lagi khon kum tau isne utrai ya kita ki besep ting yu na bau tip ya ke jing long jong ngi u kan mau bangi long ka khendau nakanika keju kitab long balai pusau dekat ke bapra automat batu khmi bau trai ulong babha suk utau beriu bosania au uble un kerku ya bo puli mar ka baca skor ya ketin ke jong tu ngini la jak mat jong ble jing tuai kaburom ba kejingu ko pa ngi a same batang same hi sesisin ngan pa khmat ka khet ke jing snei ke jong me kan klimat banai ka burom ka jingu ka jingiro same batang same hitu kopa ubrei ban yo ya ka namar bangi im bat ngilong ku ngilong mentah haru ni klimat te trai kamdei ka jingla ka jingi kamdei ka jing nang jingi kamdei ka jing start ni kamdei ka jing champang ka jingi kalong betang ka jing ai ba ka jing snei ka jong me ka beliu ku mamayan ka bangi kum bering mla ban champang menyoko ringi duk kata ta ablai bisne ora pedeng ka jing palat jong ka jing im ka jingi trai miyai wat jingi mekuak ban kedup ingi kumbaga siar ke kedup ingi khon ke jong kah trai kendrat memkuak bo setan beka pop undiok ban khat pilam beklai ke jing mut perkhat ke jing im ke jongi kumne trai ngon pau khmat khet ke jing snei ke jong me han klemat ngai ngo ime trai kendrat hadin ka tu ni benai ke mela khang ke ying ke jong me ban sakri ban yorok pundon brom langi ke teng ke ba im ke jong me han ke ying mela plei pat ke ni ka lat trai kendrat mila ban song kumne ban sem lang para bangai trai kendrat ni so lang ke wei ti trai kendrat ban sakri ya me ban pen krau ya ka burom ka jong me ha ka ying ka bertai knang ya me able bisnai kumni trai ngon pau khmat khet jing snai ka jong me ngaron kami ka jing rap ka jong me au ble bisnai ngadwa ya khmat jong me ngin pen skemel ka jong ka jing ha me batang ha me trai kandat ora pedeng ka jing ka me kendu ha ni ka pertai ka kendang bak mutlop te trai ngaron kami ka jing rap ka jong me au ble pa jing man dem khmat jong me ngadwa ni man ta kilong yeng long sem ka jong i bena po la ka balang ka jong me trai kandat dan sibon ke men sem au blai bisnei ki bambang supat kius ka ying ka jong me au blai bisnei me matip khambai ka jing im ka jong ki to pa ngadwa ya khmat jong me la ka mon ka jong me man kren he po jong ki trai kandat ka jing dei bat me blai be im bat bo sisa ka don kami ki min wa de ka khmat ka jong me te au blai kat medang ibit pan persa ngi asla jong ni ka perthei te trai ngadwa ya khmat jong me au blai bisnei hukum kini ki por ayu ngi dong khmat jong me au blai bisnei ngi im ki por ba e ba ki batan ngima di jing e ki bon ha jing im ka jing ngima di jing snow si ablai bisnei handai kum ki bangai ha mai ha ablai bisnei ya rap yang ngi snow tho te ablai beki ek bar hoj ki beja ka jing im jing kim ja kham ka jing tip ka jong me te trai kan ran
Kebesak ke jeng im jengi ke long bang tang ban ngai ngu yami pen krawi ke buram ke teng ke jong me able bisnei kat pengidang im masla jong ni ke pertai trai kan rat wan demak mat jong me hen ke por kan klimat trai kan rat ma demak mat jong me able bisnei ban long lem ke jeng sakri brang sa ke jeng trai kan rat ai kan long ke priang hun nak mat ke jeng snei ke jong me tu ko pa ma ke we benta bangin pendep kan long ke priang hun hak mat jong me able bisnei nang bang long ke jeng mentoy yang au bakren bet ngilang bar khoi ti trai kan rat bi asngo tien ke ba im ke jong me yarap ingi bang adwaya khmat jong me able bisnei mau men sim bakhu jong me men yarap able bisnei ban persau thu ya ke we men sim ke bi asngo ke tien ke ba im ke jong me ngalong tong nong persngo ke tien ke ba im ke jong me padang pai lang jong me able bisnei dai me men sim bakhu jong me tu plit ke jing mu perkhat able bisnei mengenang so thu ya ke tien ke ba im ke jong me man ke jing dai ban me ble ba im ba ba sisa ngalong tong nong pok bot ngit ba jot borem bum long ai ru em trai kendat bodap ke jing dunas dah ke jing im trai kendat dai kum yo tau bril tu trai berat me peniang kan ke jaka adwaya khmat jong me long lem ka ba du kersani u able bisnei maka we benta ban lek ban kren able bisnei kan long betang benta ke borom ke jong me pedang ngi kum bagi long able bisnei ngu adem ngapa ni borot nu trai blong nu Yesus Kristus menta ba hala kataru amen ani ke por ngin pendep ya ki kam jong ke balang ki perawang ibi baro ki balong ki khon jong ka balang ni ai ku blei ye pi wei pai wei ha ka teng ka ba im ka badan bor ka jong trai bo nong pen im jing Jesus Christ ni ai ku blei ru ya pi ki wei ki perawang ki ba na ki wei de ki balang ki be don ringkat bat ni ki ni ka por ni sngo brom ru ya ka jing don ringkat u MLA jongi na ka maulai hagini ka jinge sing ka jongi hagini ka por ni aingo yo blei bahadin bangim sim la yo su ya kalat bani sem kumni haying mani hagini ki lai banai tam ki balalit no ni aingo yo blei bangi yo pat ya kini ka sngi kar phukndai tarik ubnai ubapra bangin sem kumni kum si para haga bangin sekri lang yau trai jong yu Jesus Christ hagani ka jaka ka bakentang ni ai khublei ru ya i Mr. BG Momin i balong wei negir khot ka committee balang i bala penbet ban sim ye gani ka benta ban yalam ye ka jing sing bat kham tam e ban sam ye ka khubor ka tien ka jong ublei ngi skemu blei ula don rengkat bat i hagi jing pen kre baro ban ngi kermen ba ke khubor ka bangin yo kan dalong ka jing bam ka badai mensiem bat ka badai poru na ka benta jongi hagi ni kisngi ki ba mentang ki jing pen bana jong ka balang ki long kumdi ka class suspension kan long no menta ka janbit ha ka por sawji kitu ke bala wan segi kelas hagi por ke bala dem bat kumjuru ki wei pat ke ba 4-1 ke bala dei ke por ban yo pelaj no na ke suspension pin sung bhaban wan segi kelas menta ke jan bien haga por sauji kini ke kelas kan yai peteng kumni hadu ka khat khandai tarik ubnai September ka jingi sengken thei kan sedang no menta ke jan miet hi tang suwai kini ke jingi seng ka program ka long ban yalam ke jingi seng dai Mrs. J Kharsa no chairperson ke jingi sengken thei nong yalam jing ruai Mrs. Ais Imli nong boleh sedang badwai Mrs. Banatimon Maulong inong kren inlong Mrs. P Kharbuki kawai pat ke jing penbet ke jing senggen thei ke be dei ban u khau kham namar ba om sim la yo lat su bagi khna dum khau kham ken wan sik yeng ki sem ke jongi hagini ki bnai ke bala lek no kum tam sim la yo su ban lum yo khau kham hagaru kom ke bedei la ban don ki yeng ki sem ki ba khlembu su ru yo khau kham ten rei ke jing senggen thei ke pen kan mau yang ni bangin penlang yau khau kham kum bajulong ban ngin ap su ba ki khna dum khau kham ken wan sim na yeng
Henry ngin di ai hi yau khau kham ha ka yen jong kini ki long kimi ki balapan baik kerpang kat kum ki dong kum ni ha ka dong se kini ka dong ka bas phang seneng ha yeng ikong RL nong pure ha ka dong se ka tai ka benta bas rum ha yeng ikong adensi dora don mon ha ka dong pening snong ha ka yeng ikong perlinda lingdo nong pure hagadong ti hagayeng ikong juban lak lingdo hagadong kenton li hagayeng ikong e mauri hagadong maulundom hagayeng ikong munida shooting hagadong pingwat hayeng ikong ke nong kenri pada kadong umsok lor hayeng ikong mandalin lingdo ngikirpat ya ngi baro kibadon halakidong kidong ngin kan mau ya kini kijaka bandai ai hi yau khau kham anda hawau lalang seki yeng gisem kijongki menta katayo na dola sai kemen kade katayo youth week jong kajing seng samla kat kumbalapan bait runti da kajing seng samla KJP assembly kumta kajing seng samla jongi hangni kan penlong ye kajing seng pli ye kani ke youth la sai janbit hang ni he yeng mani ha ka por riu bji ka program ka long kumni iban lam ye ka jing seng i Mr B Warjri chairman ke jing seng samla organist Mr Balmiling do nong pure nong yelam jing rwai Mr Henry Warjri nong police nang badwai Miss Rihun Shisha lingdo nong pure special item na Miss Doreen Nongrum bat kandon ke jingkren lamprang ye ke theme jong kani ka youth week youth sunday mentag snem ka baong ki samla ki bakhan adkar kat kum ka city pol sautitas kilanong ka baar ke khot ka ban rio bat ke jing seng samla kala sania item besan ps kan yor ban ai ke jingkren lamprang ye kani ke theme hagamit balang hagapon riu bji ngin penlong ye ke jing seng mit balang om su nyu bji na marba kadang don ka curfew hagapon min mien ki jing seng mit baro jong ka balang ka jing seng mit balang mit si sajan mit singing kong jing seng dwai bible kin long riu bji te hagamit balang sitarik ubnai September riu bji ngin penlong ye ke jing seng miet balang da ke jing seng dwai namar kande ke miet balang ka beningkong ka bangiyo adien bangila do kartu kani por ngin penlong da ke jing seng dwai bat ka mat jing dwai ka long da ka benta ka jing seng samla bana ka benta ka youth week jong ki banila ma ka police sedang badwai in long images bayabiang es dikhar hakapor nyo bjiepan ka jing seng samla kan penlong ya ka online service haga bangin yo ya ka Bible study hapo ka jingelam jong Reverend Rocky Roy Marpana tingin persang ban penyo por ban don haga ni ka online service jong ka jing seng samla ka ban long haga miet balang haga por nyo bji haga miet sin sa jan ka jing seng kan long hi nriu bji kumbalaong bar hang ni rongin yo ya ka jing seng dwai nong pulis sedang badwai Mrs. Wanda Shisha Karsano nyo bji jan mit ngin yo ya ka online service jong ka jing seng samla ka ban penlong ya ka praise and worship hapo ka jing lam jong i Mr. Ershon Ksher nang tay na gabalang mandanerting Mr. Ershon Ksher iwan rengkat bat ka kanhon jong i ban yalam ya ka praise and worship lingbang ka online service hagani ka singu try kabanwan kandai ka youth sunday hagani ka youth sunday ngin don tang ka wei ka jing seng lang kumni hagapor sibiji mensingi ka program jong kani ka jing seng galong kumni panilam mi ka jing seng da vice chairman ka jing seng samla Mr. H Pungrom organist Mr. Philborn Nongsin nong yalam jingwai Mr. Bhabor Lang Ramsi nong pulis dang badwai Dr. Miss Manorisha Mauri
special item nai Mr. Dameshwa Lalu kandon ka khubor ka jingkren nai Reverend A.C. Limba ibalong way ni ki pastor jong ka like se presbytery padi bantuai ki jing aingo inlong teman mesan jongi teman mesan Dr. Ola Maria nang ta ha ka por jan miet pat san beje ka jing seng samla kan penlong biang da ka online service hagani nialami ka jing seng dai Mr. B. Warjri chairman nong organist Miss Karin nong rum nong yalam jing wai Mr. Sambor O'Neil Karsano nong polis dang badwai Mr. Nang Tis Kemrenja special item na Miss Bapalesi Sha Karnayor inong kren inlong irabren pi batao pat ban pengentang igijing aingo dai teman mesan A1 Swet kandon ru ka Board of Thanks dau chairman ka jing seng samla kini kilong ki jing penbana ki bi dei bat kini kapor mentangin yo no ban wanra ye ki jing aingo sini sekman ban ngila penbet ye wei pa irang ba jong kabalang Mr. Is Imli in subhaban duai ban penkentang ye ki jing aingo Ini pendem ciduai. Ublai pa jengi pa beneng. Yuan banengu ime ko kenrat namar kejingi snei kejong me. Kejingi lam lenti yangi wei pi wei lembaga ni kisgi ki por baro ki late no. Ban menang pela ingi kumne ka try kenrat bengi laban kiu sya yeng ka bagian tang kejong me. Try bengi pai kini kisgi ki late no ko try kenrat. Nyanyu kejing don rekat kejong me ko try. Ho chachang ladi manyai lembagi at ki them kejing im kejongi. Ladi banyai ru lembaga ni ka klam ko try kenrat. Ringai ngut namar ka ti ka bas bon ka jame ko try ka bat scam ngi ko try kenrat ban nginang menang ripen im ngi menang mangilong ko try. Ban ngila ru a try kenrat kini ka por ban kiu sya ka ying ka bagantang ka jame. Try rap ngi ko try kenrat lembaga ni ka por ka bagantang ko try. Abang idon na ka ying ka bagantang ka jame. Ya rap ngi no si por ka pertei ko try kenrat. Bangin pai ki kemat ki bagenjang metsim jak khet ke jingis nei jong me ko try kam tam bon yos ngeu i kubor ak tin ka ba im ke jong me lingbau shakri bo ko dor ke jong me ko try rat is nei ko try rat yarap yu shakri jong me ko try lembag ni ka por mesum peslem me ko try rat mesim ba khoi ka bor ke jong me bagi e baro ki man yos ngeu no ko try rat kelong ki ba wan ak khet ke jingis nei ke jong me ko try kelong ban thau thamai ke jing im ke jong ni ko try Bahadin bagi nami nak yang kebakantang ke jong me ko try ngini oma di ke jing kerku ke bakan sai nak jing im ke jong i ko try isnei lembaga ni ke por ko try rat ni wan ra ru hagi hakne ke por ya ke jing ai ke berit ke jong i ko try ke bambela kerku nak sibon ki kam ke jong i ki bagi ni try ko try rat kindiat nak ki ko try rat ni wan ra shka yang kebakantang ke jong me ko try to isnei pan pun khoi pen kentang yiki ko try rat bah kan ono ke bentar bah ke balang ke jong me ke pendon kam ai kan long pan pun kraw yaki ma ka gospel ke jong me ke ni ke sla pertei isnei bandor kar roh bar ke por ke bangsa maap iki pop keringkang ki palat ke jengi ki ben sosi militer ke segi ke jengi nama gini ngi pan ki kerpar teng jisu menta pat cibom jikudro amen. Ngin ya teng bang ya ke sakri ke jong ni ke por da ka bangi ya simentalang hawan roi ke jing roi ka ba aspa khandai puar na ka ba mai bat lai puar na ka ba khamrim milong ba kraw ha ba atrai ki kam jong menga perkhat kan nu adap da jing lengo ba kraw na i ki klur ngas ngau jing riu perkhat keleng saudong kabor jong me kapau ondau trai mwan pedeng jing risah bandet cheying nang ni yang un syau ya u kangu kayaro kanye sawah ngan pen benaru mublei ulong bakrau mensim jonga tu yaro u trai
mi long bạc rau mình sim cho ngà tôi rồi yêu trai mi long bạc rau kum tu beras satu ligit khot lembat keras kejing ruai ke aspak nai puar bat lai puar nai khamrem Chinh linh hồ ba krao nga iki klur nga sngô chinh riu upper than cơ linh sao tông cả bộ trong mi cả bao mình sim trong nga tu ya ro ya utrai sim trong ngàn tu ya ro ya utrai mi long ba krao ha ba nga ya linh ba ki lao ba lao san nga sngô chinh ba ngô thiang ki sim hu ding na clear ulung nga iki te ki matan jing tu ru ki jing bet pa su sim men sim trong ngan to ya ro ya utrai mi long ba krao men sim trong nga to ya ro ya utrai mi long ba krao ha ba lu khôn bên nôn bàn pa ca ni ban shem phang luân ngam la men ta ha ca thinh na chinh kiên ca trong nga u ba u sa u yang man pelan si trong nga to ya ro ya utrai mi long ba krao men sim trong nga to ya ro ya utrai mi long ba krao on da utrai on van hap eng ching ri sa ban lên sha yin nang ni ya nga un sao ya u kang u ka ya ro kan yai sa wa ngan pen na ru u play u long ba krao men sim trong nga to ya ro ya utrai mi long ba krao men sim trong nga to ya ro ya utrai mi long ba krao
ublay jing duai ublay buk pau jongi ngawan pau sisi na khamat jong me te ko pa ngas ngau tho ilade ablay bisne hen ka por ngai ilade kum bangalong te ko pa pat me metip khambha yang atrai kan dat kum no along metip ki do not ki khlai ki jong at ko pa mi ngalong bothali mi ngalong bot sudah te trai kan rat dai ngai pendem akmat jong me te ko pa kan ka por mat ka jengai ke baskem bagi ke bangal pen krek kan ka por pa ke de ke jingkren ke jong me ke jing pasio ke jong me ko me kwa ban kren yang anung kong te ablay unong pop ngit ubamat la doa akmat jong me trai kan rat wan ra en ku bor nam tau pai lang bala sus pa jong me bar khoi te ablay bagin ngau thu ya ka bor ke jong me te ablay me long bodap ya ka perthai hi baro koi me long uba khrau bor te ablay don ka bamla akmat jong me bat melong ubadap lut ka perthai barok we bar khmat jong me te ablay ka badum ka long kum mensengi kam don ka bangila ban buri nak khmat jong me te ko pa kum bangilong hang yon khmat jong me han ka por adu aya khmat jong me ablay bisne le pan yang au sakri batlot han ka por ban sam ka tin ka ba im ka jong me adu aya khmat jong me ablay kisan nga pelai ya jingmut perkhat nga yo thole ju bate jong ate ta kan rat mangan kren ga jing sisa jong ka tin ka ba im ka jong me ngabo hang ni ka por ablay bisne tangkit khot khmat upai lang bal sus pa jong me lambau man sim ko jong me trai ya rap ya ka wei pa wei ka man sim te ablay bakin ngau thu ya gini kin tin men pen ngau thu ya ki ablay bisne he jing dei ba me ablay ba im bar ba sisa trai tu pdang ya ko bangilong long le ba jing sakri bang sa gini trai ya lam ngi man sim ko jong me gini barok ngu adem ngapan no trai bong prim Jesus Christ menta bahla kartaro amen. Hakaban kong ka buram bat kecengu kalong yo try kan rat unong bu unong thau ubeleri pen im yang bat yang ilang barok haduk ni khlikmat bangila ban ni kenduk biang kum ni sisin pat hadin ki katu ki banai ki balik no ki bangami isu igidur khmat iwe kum no ngi long kum no ngi wan imyo ban ni keli ban ni pertheu su bat kata ka perthei ke bangi im long ka ba bar kebatan ke perthei ka ba abangi pait ka long ke perthei ke ban pendep ya kita jingwan jong trai long pli Jesus Christ kijing sedang jong kijing pendep bagi ke ba khait long ke bate ke ba khom yang ai pi ke bangin le kam don ke lai lut ka wei pe bentaru la susah te la susah khom ba ke liang baro jong kijing im ke jong ni tip ke banja ke ban long mene dang ong men pesan sekretari dah aku begini ke jinglong tip ke banja yang ngi pat rungai Kristen cenu ke jingai ke jong ingin bu ngitlot ngi swai ngi her bat ngapla khmat jong pi ki prabangai hani ke poru bat ngai la diu bayang hani ke poru ngapron pedang ke jingtot ke mesim ngas ngau long per long sting ki barakhat ngam sku yo bor so yo mesim ban yang hani ke cakah kom ning ke por ten rei da ka jingrap ka dong blei nga persang ya ka ban yeng nga persang ya ka ban yak sat ya ka ban ya sam ya tien ka dong blei ka breng dong pi ni ka por nga ngu yu blei bingila ban song lang kum ni bingila ban sakri lang ya ka teng ka dong u hani ka yeng ka ban ni tai khnang ban ya ro yu ni blei ba khrau bodon bor ujonga bar jong pi i pastor lendan sim kita men pesan bion ni kapor kita khot ke komiti balang ki balong ki noi ki daba ke nong pentelun nya ke kam ke jong kontrak apo la ka balang ki long kemi ki long pa ki khon samla sendang mat kan thei hoi dan pedeng ki khon samla jong ki ba khat prasnem cepo kimla ban wan ni ke jingi seng ke jong ni bat abang perkhat gini ki kendon ki bangi mat ngas ngom ha ban perkhat ngas ngom jauh ki umat lembar abang perkhat gini ki bar khoi mi ko maka jing sedang jong ta umrat klau ban sencar ke jing em ka jong ka jong pi ki kendon dan kam bandai jing seng dan kam ki kendon hang no ke jing sikri blai ke jong ka jong pi ngai imah
habang apet iki bejia mentah kad lek imlang ka salang ke imlang ka salang kad ngi kaya kayeng ke jongi kim pa kapoi sata namar kata daw blai Ukraine yang alang ba kan ka bentah kan ka por kabangan persko pi ngait scam ba ka jingkren ke jong blai wat ka long tang kita khot kabangan perkemau prong jong pi kan ka por kumbangan adwai blai hidu mensim ba khu jong u nyalam ya pi unang pensai unang pensuk thu ya pi we ke jing dei ke jing im ka stan ke jing sla jong ni ka pertai ki long kemi ki long kpar kum ju bat ki samla ki brakam he kerta kat pas nem cheneng mo bat kam daklet ani ka por na sok men bani i yai tong mi khmat jong ni ila bandan lang bat ngi hen ka por ban sekri ya ketien jong blai ipang song phai i ru hen ka por kumba nanga pat unong kren hen ka por na so sngai mi dan lang bat ngi hen ka por bat ke ka mga kwa ban pen pau hen ka por ka long ba ai ku blai pi baro lem ba ka jing doai ba ka jing suk ba ka jing kemen ka jong trai ba nong pen im jing Jesus Christ kan long lem bat pi ban kan jai bot dan ter kisngi ke jing im jong pi ki prabangai ki bei ki jong ang akwa ban yathu yu pi hakani ka por kaman sim jong ang kadap bat ka slei ke jing kemen namar bu blei yo sngo bot ya ke jing kerpat ke jong ang ba ke jing duai ki jong ya ke bangalabu Ahmad jong u bangan yathu ya pi banadu bangalayo ya kajing pentip bangan de yang ban kren hakani ka yeng hakani ka nok phai sngi jong ka sngi bangalayo ya ka masjid nai temen sanskritri wi ong bangan de ban kren hakani ka por barakat ko por bangayo ya kajing kren ka bamut bangan kren dang ba ka ngan poi hakmat jong pi dang ba jong ka YouTube ki mobile kaman sim jong ka la pisa ka lang bangan pau khmat jong pi dang ba ka YouTube ba ki mobile namar hanga hi marwe ngesem ba kalong ka ba phayanga ya ka tu ka bentah ngesem jing pha ban pediang ya ka ka bang ngesem ngong ngadwai ba khmat jong blei ong blei pli ka lat menti ba ngam kwa bangan kren lang ba ki ben ki bathali ha bang ayeng ha ni ka jaka kata ka bang adwai khmat jong blei ngai ngu yu blei bu yo sngo wi jing duai jonga bar ka por ka pali ka bangadai ban keren nang ba ka YouTube ngalaj ban keren ka YouTube ngila bani kenduk kum ni mar khmat bat phi kata ka de jinglam ka jong blei ya ka jing im ka jonga ngara sngo men hadu kata ta ki pra bangai ki pra ban sim ki ba kodor namar blei ngam tip pi sem kum no pi sngo kum no ngai la di abang apet ka YouTube kat bangadang pet dang bang ha ban pet ka YouTube bakren nang ni ka pulpit sipang cumi circle what gitu ja ka jing keren mi ka jing knyum ka jing long mensim ka jonga habang apa ya ka YouTube apa ki mobile ka jonga ka ja no mi ka jing knyum hang no so ka jing sikri blai kum ka tu ngapla ho ka khmat dang pi ka ngam ti pi sem kum no pi sno kum no ngai da dia tengah so ngam pediang ka tu ngayo yo blai ki pram ngai ki pram sim ka jonga bo blai yo sngo ki jing duai ka jonga ka masjid ka bangayo ni temen sanskritri ka long bangahapan ken lembak ka YouTube dan rei ublai yo sngo yang ban ngalak ban yang khmat jong pi ni ka por mar khmat bat pim bangan kren khmat jong pi ke barang khot ka burom ka jengu haleluya yo try barang pim Jesus Christ di prabangai ki pram sim ki bakodor ki jonga kini je bar khot ke jing penyak ki mastat ke jong blai ke jing im ke jonga bat ke jong pi bat kum ni ngilak banyak song lang hani kapor kum bangilong mentah hani kapor kalong ga ai ben pendep ya ga ai ga baktien ke jong bleng ong lembaga kitab sam ga bangala persngo meneh hakmi ke babah bat ke bitnat kanu bagi para ke song lang banyak sok kawai kaktien jong bleng ga ong ni kata prabangai ke bei ke jonga ha bangayeng hani ngasngo knyu pasngo ting yok ngalong basak kentat namar
kat banganang puson pan pekre ya kini kejing kren ya kini kejing tuk na tengah kini kapor jiwan kejing mut kejing perkat kejongah kawai kegentin kejong belai ya kebingla ban siam na gospel jong Matius kelonong ka baat pulai kat khot adu apsau ka bawa ong kumni jisu ong kumni sibun kin ong hanga kat kasingi atrai ngim siam melap ika kerteng kejong me ngim siam la beno agi kso ya kerteng kejong me ngim sim na le sibun ki kamba ha kerteng kejong me ong jisu anda kumta ngaru ngan ong persa yaki ngam ju itu ya pi kelek nang no nanga pi ki baju trai peman kata kali kentin kemo jisu Kristus ong ngasep ting ila di habang ayeng ha kani kajaka yo oblei ong yanga ha kata kesni kejing besar yanga un ong gini kentin ngalayeng ha kani kapor ban kren ka kentin ka jong u handai oblei un ong yanga igini kentin ngasu kriu su ting ila di ki prabangai par ki pramesim ki pakodor ki jonga habang wanra ya kani ka kubor ka jonga kani ka no paisni ya ka bang oblei lo pas tio hapo jonga kamut bangala kren landing apa sengau tang namar jong pi handai kadai ka jing kren ka jong oblei yanga nang kong ubo wanra ya ka kubor kamut namar bangalong urang ba balang ngan lait ni kajing besar ka jong belai ha kata sengi kajing besar ka jong u ngayeng ha kan ka por ban long tang unong pen sengau lani unong pen ken mau ya ka tien ka jong belai namar ha kan ka perthai ngilong girong ya phet thong ban poi se kata ka thong ka bau belai ula bu ahmat jonga ba jong pi ki para bangai ki para mesim ki pakodor ki jonga ngatip skem bat ngatip sai ya kani ka we bahang ni ngayeng ban ya sami ketien ke jong blai kung we rang ba balang jong ka balang mo ro Andre kumba mapi bat pihak ban yang akhbat ka khet besar ka jong blai mangaru ngah ban yang hakat kasni kumbolong mapi hakamat ka khet besar ke jong blai bat ngim don chok ke jing yeper hakat kasni ke jing besar ke jong blai namar om don bakrau om don berit om don beduk lani om don beruspa hakat kasni bat om don berstat bat om don berbik in haban yang hakamat ka khet besar ke jong blai rabangai ka kubor ka makwa pan persno hapadeng jong mi han ka por kalau engkau ini gitu kibentar ibang kalau orang menai pina basdang mangin sengap haya kah bat kata kalong nak kitab sam kepala pusau kedekot ke bapra itu gentian di bawang kumne atomat batu kemi bau trai ulong bau bahah suk utau beriu ubasanya hau andai ke subjek leni ka phang ya bang akwa bangin ni puson lang ha ni ka por bangin perkhat lang ha ni ka por kalong tang itu kisenten ki banakmat ki baong atomat matukmi botrai ulong babah kini gentien ki long balapan kam do David ukun ubapra jong bat ubakhadu jong jese bolong unong Bethlehem barha jinglong samla jong u khwa jong u hikai u tang kumno ban pej ban sumari gelang brot khwa jong u barha jinglong ge jing em ke bakum kata ban pej ban sumari gelang brot chalom ngis ngau thu barha jinglong man briu ke jing em kala gem lang ka salang ndon rabe itu yu u em bai saklau ndon bala itu ba itu yu gi pra briu gi pra lok gi pra jor ndon ba itu yu maka jing em jong u kolong bai tang saklau ban ri gelang brot khwa jong u hang ni ngisem penban bakalong kadau ke benengkong ke pelong yu David ban pendan kami gini kintian haneng lalu ngi pai ha kitab jong Isaya kalong ke basan pusan ke dekat ke bapra nama gijingmut ki jonga kimlong kum gijingmut jong pi lamni granti jong pi kum granti jonga ong utrai kini kilong kintian ke jingkhot ke jingkela ke bamut jong ublei lengba unong thu lupa Isaya yi khun girayot jong ke hima juda
bat ke Jerusalem larangi pai ha kitab kemenangkong Samuel kan de lonong ke khot ke banangkong hodok ba khat lai hang tu ngin sem kalong ba kata ka jinglek ke jong Samuel haying jong Jesse ban pensle ban long sim jong ke hima Israel na pedeng ki khun jong Jesse bat ke ai ka bangi sem ke ai ka bangi sem hang ni kalong ba Samuel ha ka jing pet ba ka jing i jong ula ibet yo khun nong kong Jesse ban long sim kata ban long sim jong hima Israel kata Eliat handrai ublei ulong kumni pat langi pet ka khot ka ba nyau uong kumni handrai utrai ulong Samuel wat khmi ye ka khmat jong lamni ka jing jrong kernyeng jong namar ngalakan ta ju na bau blei tu khmi kumba khmi ubriu na bau ubriu i tang ye ka dur ka basabar handrai ublei i ka do nur larangi puli ye ka ni ka lenong bat kit khot ka ba khat lai ka ye thu yang i bau David uliyo i ka jing pensle na Samuel kane ka long ka jing mat jong David ye ka jing pha ka jong blei ha ka jing im ka jong ba kumnu nang ta ba kumnu penyap ye gising bat git ngim bat kumnu penyap ya utu rat ba ukolian ye ka bingla ban siam ba ka jing jong ka long kuman ru phut chitra ong ka tien jong blei ini ka jing tho la ban siam ngi phai ka tien jong blei ha ka kit ban kong Samuel ka khot ka ba khat nyau ka long ka ba khat nyau ka khot ka ba sao bat nang ta su ngi tip balang ba jong ka ni ka tien ka jong blei ba kumnu usol uthmu bar kwa ban penyap lani ban simlo ye ka jing im jong David namar ka man sim jing bisni ngi tip lang ba ka tien ka jong blei ba kumnu ki pat ba Israel ki ai ka jing ro yu David da ka ba ki ong bos im sol upenyap ye ki Filistad ki hajar kat bau David upenyap da ki phau hajar kini ka jing ro jong ki khun Israel yu David kelapan bitar yu im sol bat kum tau sim sol lo betong yu David ba un yo penyap no yu handai nama ka jing don kat ka jong blei lem bat kinong chun kimla ban sim no ya ka jing im jong Dai ke mengi sem kalong bau David yo ban long sendon ban long kumus jong hima Israel su ka tien ke jong blei ke thu yangi ba kamno habau long habau lodon ha ka bor lawan ka mensim jong ke jing ngau sarong ka hamai habalabun ka spa ka pheu layo sa ka mensim ban nyobeng ban thombor ke barit ke baria handrai ha padeng ke jing long ka bakum kata kaya ka bangi siyam habaw yai lang ba yai persya ya ka mon ka jong blay ha ka jing im ka jong David umat pat bat siyam baw blay ulong badap ka jing bat kanray ka jing isnay kata ka jing long ka jong David ka bangi siyam bat đây là người ta họ bảo là mát cái jing mát cái jing isnay cái jong blay ba cái jing map cái jong blay cái jing im cái jong cái mình xem tho cái này cái sam cái bạc khát pra cái bầu ong là người puli cái khát cái mình con độ vân riu ai cái jing rõ nhưng mà rồi ý họ phai sẽ là cái jong cái jing im cái jing pasbon cái jong blay cái jing im cái jong blei la daw la ker yu ka jing im ka jing habo ya hani ka partai ku palaj ni ki nong be nong shun yu thuan panyap ka jing im ban sim ka jing im ka jing ula lait na ta bar habo lait na ta ka e ka bangi sem David habo la yo e jing ka khu jong blei ha ka jing im ka jing ula long ku sim ban sanchar in kon Israel handai ka ta ka jing long ka ban pilak sngo hani ka por ban pan sngo hani ka por ka man sim jong ka jing sarong ka spa ka pheu ka bo don cái lam bạc lai cái chừng một cái chừng bạc khát cái chừng uliyat persa cái mon cái chừng boleh Andrei ai ngủ David ai ngủ yang boleh nama Rushem boleh ulong bawa bah bawa penon kam
utho igani ka kitab sam ka bakhat prau o ngai i jame atrai ka bor ga jonga utrai ulong mau siang jonga bat ka kut jonga bat unong pelat jonga ublei jonga u mau siang bas kem jonga ha u ken ngan sania ka sti jonga ba ka reng ka pen im jonga ka kut bajrong jonga ngan khot karpat utrai u bolong badai ro kumta on pen im yanga na kinong sun jonga kijing kum kijing yap kila kerenga kila kerkut yanga bat kijing slay kijing bamriu blay kila pensep ting yanga kijing kum kerjok kila ker tawiar yanga kijing riam kijing yap kila lap yanga ha kijing pisang ngala khot kerpat yo trai bat ngala ang ho blay jonga ulio sngow ya ktin jonga naga temple jongu bat kijing kang jonga hakmat jongu kala poi ha skor jongu kata kada ke mau debit open pau kaba yo e ke jingkat ku nau blai ti ki para bangai ki para mensim ki bekodor ki jonga abangi phai sel ka jong ke jing im hakani ka perthai ni im hakam tam hakum gini ki sngi ki bangi im mentah ni im padang ki jing kenduk ki babon ki jing kenduk ki rukom ki ba pher hapreng jongi ngi mat ke jing kwen don na preng jongi ke mat ke jing snosi ngi mat ke bon ki rukom ki jing sem hala ke jing im simet andai ke ktien ke jong blai ke khot yanga bat yangi lang baro ba ngi dei ka dei yangi ban mat ban khmi bau trai ulong ubaba ke kitab ujub ke nong ke banyo ke khot ke bakhat nyo ko ong kum ni ha khmi suk utau briu ubau boleh usneng namar kita kiba na kata wat nyau ben me ya ke jing sneng ke jong bodan bor baro bakat pra ko ong na bau pun mong mu baru span mu upen sngosi upen mensau mu bat ke ti jong u kin pen khia kata kadi ke tien ke jong boleh ke pen kemau yang ai pi hakum gini sngi ki bangai im ke perthai ke ba e ke perthai ke batan ke batek ke khom yang ni ke jing im ke jing ngi mat sibon ke jing e kat sebangi leng ke bangi syam ke bangi sngo ki kubor ki ba ki prabangai ki pramesim jongi kila nang let no sakmat kata ke jing im ke bangi im ke ki sngi yaktien ke jong blai ke pen kemau ri ngi langi phai ha ka gospel jong lukas lenong ke bakhat ar ke khot ke ban ri ba ke penyo hatu om judi si anak santeli kisim pleng ke wairu na kini kamlong ke balklet khamat jong blai ke khot ke ban nyo ko ong wat yo nyuk ni jong pi ru la nyo nama kata wat sep ting pi long kam kor si bon yi kisim kani ka de jing long ka waktien jong blai ka pan kan mau yang ai pi ba kum ki bangai ki basania hanu blai ba im ba sisa ka jing im ka jong ka jong pi bangim dai pan artatin ngim dai bondo jing kermen ka preng ka perthai ki ba kum kani ka bangi im yo ngi ong ba blai la klet yang ba dia pi ni sno bangi ai wat unu blai ba im ba sisa blai bangi sakri bangilong mentah do ni klimatu kamdai ke jing la ka jong ya kamdai ke jing la ka jong pi kamdai ke jing nang kamdai ke jing start ka jong pi kalong bai tang ke jing ai ke jing i ke jong boleh automat ong david automat batu khmi bau trai ulong baba kata ke jing khot memba jong ke jing kren jong ni ka jan no phai sni jong ni ka sni automat tomat phai dien kertiang dien tomat ya ke jing ba ke jong trai jong ngau jong pi lagi mat ke jing ke bobon ja ke jing im ke jing wat mut bakadai ke basuan kum tu kadon ke ke jing ba selendet abang mat ke jing pang ke jing sitom ke jing jar ke jing genduk ke jing im ke jong ni ki har mengimla ban nyutang ki prabangai ki pramesim ke jong aba kum ke ni por akwa ban pen mau i piru ya ke bai ke bentah hakum gini sngi gi bangi im sisa ha gi jing e ka bakhrau kat sebangi leng para briu mlong su ban kren ban tur ban jan ban ku blai li musile dom we yu we kata gi jing im ga jing gi sngi ka ba e ba ban lek si yengi perlok projor la artatin yo sabe la su bang su bas ne we yu we pat hanu ga jing im kristan ga jong pi ngas ngoram ya ladi ro atata
Kum tau nong bot jong trai nong pedim tinggi Yesus Kristus ngadar ngau rem madu kata. Hang no ngin bo yu niu blay jong a jong piu blay bala ti. Don ke pemla akhmat jong niu blay jong a jong pi don mo ko pemla. Nas ngau rem bangim la ban pa we ka burum ke jong blay. Ka jing im ke jong a ka jong pi. Nge tulun lang mar kani ka pertai. Kaya ko pertai kaliat. Ni pelun lang bagi tegi wei pat gibam tip ya kajing krau ko jong blay ni tulun lang hang ta. Perkat puson ko gi pramusim gi bakodor ki jong. Hang no ngibo yu blay jong a jong pi. Ngim la ban pa we ka burum ko jong blay kajing im ko jong ni. Nge tulun lang mar kani ka pertai. Kata ri kajing long ko jong a ka jong pi. Kani ka tin kani ka por ka khot ngilang ban ni ka tin kong. Atumat batuk mi butra ulong babha. Ulong babha tiu trai bu blay jong a jong pi. Tumat batuk mi. Hapadeng ke jinglong ke jong a bengum ke ta bengi mla ban pa we ka burum ke jong u. Andai ka tin ke jong blay ka khot ya pi. Tumat batuk mi. Ki prabangai ki pramusim ki bakodor ki jong a. Kani ka por. Kawai ka bason bang puson ka jeng im ka jong a ka long ba. Ngasok men ngasok tunat. Bangi bar khot bar seperti bar lagi long Kristan bom long Kristan tu. Ni kok ngo ya kita ke SOP dengan sarkar. Ni kok ngulut ndon we ru basai la bar khot ni kok ngulut. Ke ka baka ai. Banginda kok ngo ya kan ka ktien ka jong boleh. Ke SOP ke jong boleh bo ai yang ai pi. Pimut kan ke jingpang kamja na duk meno. Pat mut pra bangait ba kan ke jingpang gawan hang ni ka por kadai. Pina ban ong. Magawan kembo ong kita kinai thu mah. Kawan na po Wuhan na po China na tai. Don kembo ong ba kadai ka ban mit. Kata jingpang klap. Ngila ba ni ong ni kata. Ngila ban keno ni kata. Dai ngang ong bat jong pi ko pra musim ki bakodor. Atumat batu khmi putrai ulong babha. Kini ka jingpang kawan. Kini ka jingpang kawan. Wat mut berkawan. Kamu dia berkawan klaim kejing tip kejong boleh. Ujong ngau ujong pi. Kata ada kecil kejong boleh. Kau pengakuak pengenal pedeng jong ngau kejong pi hendak kapor. Pra bangit pra musim ki bakodor ki jong ngau. Kuak ben mau ya pi. Ya ke ke bangala puli menen ba sedang. Kadang ngai pi. Bang sap ha. Ong ke kitab jing snow senai. Lai pun nyo, lai pu pra, lai pu kendai ke dekot. Ngap ha para ngait ki pra musim ki bakodor ki jong ngau. Uayu tau ba ong ba kawan jia. Haba utrai hukum ya kata. Uayu tau ba ong kawan jia, pila ban ong ba klam. Kawan dia kelak ika pertai barok kawai. Lalu utrai hukum kita kata. Kan namuan dia kan ika kelam kan itu ipi. Kadon ke age dan dat namar bu utrai ulong babah. Atu kmi. Atu mat matu kmi utrai ulong babah. Kan ika kelam kadang ke jingmut dan apa kawan. Kam dai ke basuan kum tu klem ke jingtip ke jong utrai. Nak sentur ubah lan ubah klitam. Kamuan ke babah bar ke basniu. Timut paman nau bawat nau blek kan man tang ke jing bah. Ke basniu kamuan. Kan mau perangai puson gini gentian ke basniu pi preng jong pi ni ke por. Nak sentur ubah klitam. Kamuan ke babah bat ke basniu. Ngitip ya kajing itu kena sepang ujub. Ngitip ya kajing yap jong lasrat lembau Yesus Kristus kumnu pen ko ju. Hau la phakhat yo Yesus bau lasrat sulapang. Yesus dang perslam saar sngi ong ktien ke jong blai. Kai ke bau Yesus ong. Kani ka long pen pa ke borom ke jong blai lembau jong lasrat kajing yap jong lasrat.
Ublay jonga jong pi long ba kraw bor baru badon bor ke bajia kalau pen kraw ke burom ke jong blay ka jeng im ke jeng namar balai bu breu im ke knyum ubreu ke namar ke jing pencitom jong ko pop jong uwi nga set perkat haldi marwai manga mangi barkhat bun sin gile akmat jong ublay ngin watang ke mon ke jonga om ke mon ke jong ublay try kedua akmat jong me tu pelat yang ini ke jingpang bega pertai kan ini suk kan ini sai ngin long ngin ya lai lut ta ke pertai balai ngiting ke jingpang ngiting ke jingpang jangan ke jingpang karena hadok kata ta ngiting jong ublay ka sam ko art pulai ông nerangaya yang serius ke tem kan yap nganam septing dah maruf trai don nganam septing ngam tip kanu nangi di bam septing ke jing yap ngam tip kanu ngi pulai lut ya kata ketien ke dong play ke sam art pulai brok ngi pulai nerangaya yang serius ke jing yap nganam septing namar me don rangkat batnya nganam septing don na pedeng jongi hani ka por perkat puson bengim septing ke jing yap don ni suang tang nak sentuh tang melaj ka ban yok an rajeng ha ban yok ekran mengam septing oh ngi puli ketien jong play ngi puli don para mengai ngakarpat ngapesno pedeng jong pi ni ka por tung ini perkat tung ini puson ya ke ke bang ketien jong play ka ong pedeng jong ha jong pi bat hakani ka por hakani ka klimat mani thu pi ba kani ka jingpang kani ka klam ka bakawan kani ka por ngakarpat ya pi bengin puson bengin perkat sani ba pin ong ngapen kenai pi kani ka por kat kemujung khot jong tin jong blai ba atomat matuk mi mutrai ulong ba namar badai namar bu blai ui kata-kata ika pertai ul aitino ilu kon bala khamar we Niraki yang ikut Friday, nega snem, nega jingjap ke jong tribe nong penim jong Jesus Christ. Mau yap nong taki pop ke jong ke jong pi. Ban penim yang ngai pi, ban penlong hok yang ngai pi. Kipra mengai kipra mensim kipra kodor ke jong Hak nega por. Hak jing sngau ke jong simet. Ke jing wan jong nega klam kan mau par mengai. Amdai bangin yo siapan tantang ya mon la jong. Jaga jingkwa, jaga donut ke jengi, bengin imsuk, bengin imsan, bengin light ke jingpang ke sistem. Barakhan. Tung ini di kemat ke macam simban ong, kumba ong debet automat, mutra ulong babah. Baka dawai ke jengim ke jengah jong pi ke pramet ke pramesim ke bekodor, ke jingkela ke bomot. Ke jingkela ke bomot, namar ngintip ke jengim ke jengi lanungin light ke pertai. Kam tam hukum gini sengi ke bangim. Ngihapan pertama yang lah kejong kejengim, ban ini no ai jong gibarim kejong kejong pi, ban ngin ong long gamon kejong mekopa, lah kada yang aban lek tu, don menurut pedang jengi ban ong yang kata ni por, oh pastol pol ong yang aban kalau kres ban yap kalau kejeng mentoy, ubreu bola mat, yo Jesus Kristus kejengim kejong, kedon kam yang ai firban mat yo ni Jesus Kristus kejengim kejong pi. Larang im tang hani ka jengim mungkin ngilong mentang ngong ipi ngilong iba katit ni bukan sat ka pertai ngarut panong ni kata pramesim ki mujang ngana mata ngakot ipi ka por atomat batu kemi butra ulong babah paidin sila ka jong ka jengim kayung ngalale yo ni jisu balari panim yang ngalayanye ngargamon ka bakot ka jong ngalapan sengubha ne miu ngalapla ne mi kodok jong uga pau ne bagi weipat ki pramesim ki bakodor ki jonga wat ai bagi jingim ka jingi betang kan ikan sulong balik no ngidan kamban mat yo ni Jesus Kristus ka jingim ka jonga tapi ngidan kamban kelak ka bamot nama ka jingim jongi ka bam tikna nang mentan habar ngidang yesong bat jiyeng to bat mensas ketri bat ki perkhot pra ni kan sepang ka jingyap wo samla nepok balang pun muri berang samlah noi lam koyar bekit debak kam ko jong dang samlah ulhaban lejno ni ka berarti kata ka jengim ko nga ka jong pigi pramesim
Dang im hang ni ka jing im ka bukum ni hang nu ngin pan song ya ka lawai ka jonga ka jong pi kan mau ba jing wan ni ka khlam kam dai ke ru ka dai ka jing thmu ba ka plan ka jong blei ngong ai pi par pengai bangim dai ban pan than nu blei tang i ka mon ka jonga ka jong pi bu nyok ka met ka ba sai ka ba klan ka ba koi ka ba kya mun pelaj yang ini ka jing pang ka jing stom jong ni long ka mon jong metra la mi sim yang angin ong ko ong apostol Paul yang ban im ka long kris ban yap ka long jing toy ubreu bolamat yu blei ule i berngot jika beneng kajing sok ke kamba hang tai ngi kwa banim hang ni mar balai ngim tip ngim i ka pertai ka tai ka selendat ka hima ka jong balai bola pan krek na mata jong nga ngim tip pat ngim pat i ya ka ngi sngo ba ka pertai ka bangiem ka kamba ban ya ka ta wei pat den ka daw ngi ting ban yap apostol Paul ong yang aban em ka long Kris em na mata Kris jait na mata Kris mpel lang ka ban lej noru ka beneng ka ap pa yang uai na pedeng jongi tu khmi tu mat ma tu khmi utrau dong bom hau dang ai lat yang ai api ko para muslim ke kodor ke jonga hadok ni klemat ngin yet je di makadon kam yang ai api bengin kelak ke bangut ban im ke jeng im ke bathamai ban ina no ai jeng long ke barim ke jonga ke jong pi ya ban ni Jesus Christ uba im bodon bor ubale bodon bor don klam maka pertai ke balak ban job yang ni ubale jonga jong pi ngila len nga sok sing ana thui pingai pat ka donor ka baka perkat nga si thu bagi perlok nga perang ba ka nga ka nga kan ong la rem lepa khmat jong blai balai ngamla ban pan pa ka burum jong blai kan ka persai balai ngamla ka don ge ge hapok jong nga bangalong dong pop u blai yo sngau ya nga nama ka khtiang jong blai bong ka jing kepat jong bohok jing dua jong bohok blai yo sngau magi pop kita don hapok rendan hapok jong nga na ta dau ki jing dua jong nga bon sin ki sak tang ni asa ngaya yit je di ngaya trang ni leban ta thmai khat jong blei bo blei nyok sngaw ki ding duai jong ngakwa ban khat ki man sim ki pra bangai hapok ka balang ki dong ni wat hadok ni klimat ngam tip sepok ki long gemno dan breu ngam tip kan nyu spa ngi don hapok ka balang tam duna chano ki don kita balai ngim mat ngim sno tho bau belai ulong bawah la hang ni ka jing im ngilong hang no ka lawe ngin pensong tu ngin yet dadi bat ngin yo i kum ngilong maka dawai ka jing im ka jonga ka jong pi har bakot jong ni ka jing kran ka jonga ki pram sim ki bakoro ka jonga makwa pas ngau ye pi ni ka por katut li ki khot na tien ka jong belai nak mengelak manusia nak si menengkong Petrus lenong ke menengkong ke dekat ke bakat lai hadu apoi naba kumta habalapan po no igi sengkai ke jengmut jong pi tu long ki bakan adakar bat pin ya kermen jana ya kata ka jingai ke balawan lam api ka jing pen pau Jesus Christ gum ki khon ke jing kongo ki bampan serem lengkat dade bakani bagi kita jing kwa brai ba mansua hakata ka jing bam tip jang pi handai kumbau tau bala khat ya pi long ba khoi to long ma pi ru ki ba khoi haka jing long jing em barok na bala tho to long ki ba khoi na mar ngalong u ba khoi pi khat bar haba pi khat u khpa yu tau ba klem nyu sidang khmat u bisa kat gum jing le jong wei pu wei barok to pelaj ka po song basa pelaj ka po song basa jong pi haka jing sep ting aba pitip ba om dagi egi basep kum gerupa rani ka ksiar bala siuspa epi nak ta jing long jing im bathala jong pi ya ka bala ai tinok pateng la pateng nagi kapa hanre de ka snam ba kodor kum ka jong khon bala langrot ba klem pop bat ba klem tho bria ka jong kris ken ya bala thmu lepa na do man pat cheng nong rem ya ka perthai hanre la pen mi pau yu u hakini ki bakhat do nak benta jong pi ki bangai da u hau blai ubala pen mi pat yu u na ki bayap bat ubala ay ka burom ho u bakum ta kata ka jenget ke jong pi ba ka jing kermen kin yo long hau blai tu ngai de khmat jong blai jing tuai blai buk pau jong i ngawan pau khmat ka khet jing snei jong mes sin pat hani ka jan mi jong ka sngi anak pai sini jong kang ai ngoi mi ablai bisnei be melakren yang ngan kong lamban ke benta jong ke tien ke ba im ke jong ma bangin
mat begin kami pemelong ubah tu ko pa ka jing im ka dengi mat ka basa ka jing im dengi me kwa yangi ti ablei begin kala ka bomon ban im nak ka jing im ka bathmai ban nak ka jing dong ka barim ka dengi maka jing im ka dengi ka dong ka bam ti kana ti ko pa me khot yangi tai kan dan mata ai begin yet jadi kum begin long ti tai kan dan apa yang jing kami kenduk ini esno batang hame ti tai kan dan kadon kami ngi begini ai bathmai la ka jing im ka dengi tai kan dan kat medang ibet pan persa yangi esla jong ni ka pertai tai kan dan trai ngan dua yak mat jong me ke mal pan sngau khani ka pol long ba jong ata kan rat ngai scam te ta kan rat me hi men pan sai men pan sngau tho iki pran sem ki ko dor ki bas le su spa ki jong me te ablei ya ka jing sisa ba ka ji dei ba me blei ba em ba sisa trai ka burom ka jingu ka ji ro ngai same batang same itu ko pa diangi kong bengkelong nganguk ada mapan kini barok no trai ulong no panim Yesus Kristus mentab ala kartaro amen. Mila poi so bakut ni ke sekri jong ni kapor ngai scam bo blai hilang bau mesti bakut jong nai rap an ai bo de nga ba je pi ngin im ke jing im ka ba kumnu ka ya dei ba ke im kristan ngi sla jong ni pertai bat ngin nyai skmi ko ma tien jong blai ke khot ni automat ba to khmi mutrai long ba ba ha ka jing im ko nga jong pi ngin ni panwai ke jing sekri jong ni kapor ke jing wai ka ba lai spa an riu na ka ba thamai ba lai spa sao na ka ba kham rim ngajit yu jisu belayap kijing kerdu jongapan pendap unong yalam ru mu uhi ban lam yanga chaneng sakli haudi tingan le sngo bha ya ungan sakli kat bala kinong chun lagi ker saudong yu trai jonga kimla panmong ulok komune haingin syam lawat shalom lawat satem ulok banyane kat beim hasitom baro bat hakim jing ruai ka balai spa an riu balai so spau na ka bakham rim ading kata ngin sa na korpat di pastor ngi ben wan ti dong ban ai ka jing ku pun wai Jisu palayam jengker du jong abang pendam ulong lam rumah uhi ban lam yang asyaneng syakli lawan shalom lawan shatem ulong ban yang nekan baim hasitom baromban hakim ting ut kamen sim ei ban skam haki jing kus lai ei ban ram ha jen tar ba ei ban ngolem kom uni long bangala shem ulok kom uni Shem lawan shalom lawan shatem ulong ban yai nekan baim hasitom baro
Para kabawaino kani kajing syakri kajangi me au blay ngi ai ngo namar kajing don kajame lembat ngi bat kajing alam kajang me yegi benta baro jong kajing syakri kajangi lembat ko khubo na kahtien kajang me lingbau syakri jong me bangin mat bat bangin niktip bau trai ulong babha bat ke baro kabaja kalau kajing penyat kajang u yarap bangin syania bat bangin ai tilot kajing penyat kajang blay kerkhu lo jong syakri ko trai bau nang laban syakri me kerkhui ke balang ke jangiru ngindang laban sakhi me yakini barok ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jang utrai bad unong penem jangi u Jesus Christ batu da airu ba ke jingai ke jang Jesus Christ suba utrai ke jingai ba ke jang bleu pa ke bana bom jukut lembat ke jingai selok ke bathyang bat ke bapensyat bor ke jang mensim bakhot to ai bikin yai long kin yai sa ringkat bat ngi ringkat bat ki reunget ru akeleng satla ka pertai menta bat syaduki arta bom jukut ro amen.